para samla, nga sngew ban pynshai ïa phi kumne. Na ka bynta kane 2018 ngam lah shuh ban ïaleh namar nga don ha ka met ka phad kaba bym khlaiñ. Kata naduh mynne nga la pynshai. Bad na ka 156 shnong jong ngi nga dang tang 10 shnong tang shang. Te the rest kim ithuh shuh ïa nga. 2014 ngi la ïatynruh ma kane, shu ïohsngew tang ka kyrteng ïa nga. Ïa ka dur Mbat I, la u dei u ïong ne u lih ne u saw ne u stem. Te halor kaei kaba nga kwah, ba ngam kwah ban kdeh jubor ïa ka mon u paidbah. Kaei kaba nga sngewtynnat ba shuwa ba ngan leit sha kano kano ruh ngan ïoh ïa ka sur jong phi sha. Haba nangne ka sur nga la ïoh ba ka majority kham bun shata, ngan ïalam ïa phi shata. Kata ka jingkwah jong nga ba ngan convince ïa kane ka meeting. Bad ym ba nga mynta shibit kum ban shu ong noh for self interest lane kum kata ka jingmyntoi shimet. Lada nga don jingmyntoi shimet ngan ïalam biang ïa phi sha Congress Party. Lada ka nuksa ma nga. Wat ba ngan leit ïasnoh ngan shna katto katne ki kyndon na ka bynta jong nga bad jong phi. Kata ka jingkwah kaba nyngkong jong nga. Ngan leit sha Congress mynta ngan ïalam ïa phi u paid. Hynrei ïa kaei ka kyndon kaba nga kwah ban shna ka mut ka dei ban don ka jingmyntoi ïa nga bad ïa phi. Ha kut ki shnong, ha kut ki thaw, lane ha kut ki thaiñ ka jong ngi. Lada ngan leit ïasoh bad ka UDP, lada lashai 2018 kan wan ka UDP ha ka bor synshar ka alliance ba ha ka election 2018. Bad kaei kaba ki donkam mynta, nga don ka hok ka jong nga ba ngan leit kren bad u, bad ba dei ban pynsngew bad u, bad ngan ïalam ïa phi markhmat iwei arngut ba ngi lah leit ïakren. Kata ka dei ka kyndon kaei kaba nga kwah. Te bad lada phin ailad ba shano ngin leit bad shano ngin ïasnoh. Te ngim lah ban shim ïa ka rai nangne na ka liang jong nga ba ngan shim ïa ka rai nangne nangne mynta ngan ym lah. La ngan ïasnoh bad ka UDP, lane ngan ïasnoh bad ka BJP, lane ngan snoh bad ka NPP, lane ngan snoh bad ka Congress. Namar nga i ba haduh mynta kumba iwei i rangbah i pynpaw. Ngim lah ban len ïa kata ba ka Ranikor constituency hi ba ka dei ki seng kiba kham la shong carbon kumba ong i dei tang ka Congress bad ka UDP. Ïa kata baroh khuid. Te ka seng riewlum jong ngi kaba kham ei kaba ngi i te ka dei ka UDP party bad kawei ka seng national te ka dei ka Congress hi kaba la don nongrim ha ka Ranikor constituency jong ngi ba mynshuwa ka ong ka Langrin constituency. Te hynrei ba ngin shu ïasnoh kulmar ba kat une u paid ngi don hangne close ka jong phi ngi don da ki 4-5 hajar vote hangne. Te ba ngin shu leit tyrwa tad noh ïa lade ngam kwah. Bad ngam kwah uta u nongïalam ïa phi lane uta u candidate ba ngan die tad ïa lade. Kaei kaba nga kwah ban ïalam ïa phi sir nga kwah da kaba haba nga leit ngan pynshongdor ïa phi u paidbah ym ïa lade shuh. Ïa lade shuh lada ngam ïalam ïa phi ruh nga wad bylla shano shano ruh ngan ym khuslai magat sa Ranikor. Kata ka dei ka jingïohi ka jong nga bad kaei kaba ka mynsiem ka jong nga ka thrang dik dik.